Pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka Bible study kum ka Balang i Pynlong ha kane ka Sngithohdieng. Bad nga ngeit U Blei u don ban kyrkhu ïa phi lyngba kane ka por kaba kordor ba ngi don ha ka jingdon ryngkat jong ka ktien jong U Blei ka ong kumno ba lada iwei na arngut ngi ïaseng ha ka kyrteng ka jong U Trai, U Trai u long ryngkat bad ngi. Ba nga ngeit skhem ka por kaba ngi pynlut por bad U Blei kan long ka por kaba kordor ïa ka jingim jong iwei pa iwei. Te ha kane ka janmiet shuwa ba ngin ïaseng ïa ka Bible study ngi dei ban rwai kawei ka, kato ka jingrwai kaba ngi nang bha baroh, ka jingrwai ba 292, kiba lah ban don ki kot jingrwai, lehse ki bym lah ban shim kot jingrwai, ngin ïa rwai tang ka 292. Ma nga thymmai bad 32 na kaba kham rim. Ngin rwai tang kato ka dkhot kaba nyngkong bad ka chorus. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. To ngin rwai kane ka jingrwai. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Haba A Trai ki kam jong me, haba A Trai ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga da, da jinglyngngoh bakhraw. Nga i ki khlur, nga sngew jingwiew u pyrthat, kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Bible study, kane ka janmiet jong kane ka sngi. Hooid, la slem ngim ju kynduh shuh kum ka Bible study. Hooid, ka jingshisha kum ka balang ngi la mut ban sdang noh ïa kane ka Bible study na une u bnai May hi jong ka taïew kaba nyngkong. Hynrei namar ka jingjia noh ngim lah shuh ban plie ka ïing mane jong ngi, ngi shu sahkut kumto, hynrei ka jingpyrkhat ha kine ki sngi ngi la sngewthuh ba ka long kaba donkam ban ïoh pat ïa ka Bible study. Namar ba bun na phi kum ki khun ki jong U Blei ngim ïoh shuh ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, la ka long ha ka jingïaseng khynnah, la ka long ha ki samla, la ka long ha ka jingïaseng Sunday school, la ka long ha ka jingïaseng, ka jingïathuh khynnah ba mynsngi, bad kumta ter ter. Te ngi la kut ban pynlong ïa kane ka Bible study, bad nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi ha kine ki por. Bad ka jingkyrpad ka long ba ngin ïa pynlait por khyndiat ban ïa sngap kane ka Bible study, kam long kaba shen lehse 25 minit bad 30 minit eh, ngin ym bam ïa ka por jong phi. Ngin pyrshang ban kut ha ka por kaba biang. Te ngi im ha kine ki por ki sngi kiba eh haduh katta katta. La ka long ki longïing longsem, la ka long ïa ka balang, la ka long ïa ka imlang sahlang, ïa ka long ïa kane ka state, wat ïa ka ri ka pyrthei baroh kawei, ngi im ha ka por kaba jwat eh haduh katta katta. Bad ngam tip kum phi sngew, ha nga shimet hi ka don ka jingmyntoi. Ngam ong ba ka long tang ka jingduh jingmyntoi sa ba ngi ïakynduh ïa kane ka khlam, kane ka jingïaid lynti jong ngi. Ha nga ki don katto katne ki jingmyntoi kiba nga ïoh lyngba kane ka khlam kaba ngi hap ban ïaid lyngba kane ka por, ngam pynlut ba ngi ïaid lyngba kane ka jingshyrkhei jong kane ka khlam. Kaba nyngkong kawei ka jingmyntoi kaba nga ïoh ka long namar ba ka hikai nga ban leh khuid. Mynshuwa lehse ngim da sait bha ïa ki kti, ngim da sumar bha ïa lade. Mynta namar jong kane ka khlam, kaei kaei kaba ngi leh, ngi wan rung na ïing, ngi law ki juti shabar, ngi law ki jaiñ, kiba kaba lah ngi leh ban pynkhuid ba kan lehse ba ngin ym wanrah ïa kata ka khlam ha ka ïing ka sem jong ngi. Ngi thet ïa la ki jong ki kti, ngi sait man ngi wan na ki jingwan jong ngi, pynkhuid ïa la ka jong ka met. Nga sngew ha kawei jaka, ha ka liang jong ka jingpynkhuid ka ïarap bha ïa ngi. Mynta la mlien, ba ngi la mlien baroh shi snem mynta, katno ba ngi wan, kaei kaba ngi ktah, kaei kaba ngi leh, ngi sait noh ïa ki kti wut wut. Mynshuwa teng teng ngim ju kham leh kumta. Nga sngew kane kawei ka wanrah jingmyntoi. Kaba ar ka jingmyntoi ka long ba ka discipline bha ïa ka jingim jong ngi. Kumno ban ïaid, kumno ban ïeng, ha ka jaka bun briew ngin leh kumno, nadong shadong ka, nga sngew ka ïarap ïa ka discipline ruh ïa ka jingim jong ngi. Bad ka ngeit kan long ka jingïarap kaba khraw ha ka jingim Khristan jong ngi ruh, kane ka jingleh adkar ka jong ngi. Bad kaba lai kaba nga sngew ka jingmyntoi ka long ba ka ïarap ïa ngi ba ngin jan sha U Blei ban pynkhuid ïa la ka jong ka jingim. Mynne ngi kren ïa kaba nyngkong ka jingpynkhuid ïa ka met. Mynta ngi kren ïa ka jingpynkhuid kaba dei bad ka mynsiem. Balei ngi wad ïa U Blei ha ki por baroh jong ka jingim jong ngi. Ngi shaniah ha U Blei ha ki por baroh jong ka jingim jong ngi. Ngi khot kyrpad ïa ka jingdon ryngkat jong ka jingïarap jong U ha ki por baroh jong ka jingim. Balei ka long ngi sheptieng ïa kane ka khlam. Nga sngew ba kaei kaei kaba ngi mad, U Blei u kwah ban hikai ïa nga bad ïa ngi. Ha nga shimet hi nga ïoh ïa kine ki jingmyntoi. Ngam ong ka shu long beit ka jingduh jingmyntoi. Ka don ki jingmyntoi ka jingim ka jong nga kaba hikai ïa nga ïa kiei kiei ki jingmlien kiban pynbha ha ka jingim jong ngi. Te ka Bible study kane ka janmiet kaba ngin ïa kwah ban ïa peit lang bad phi kam long kaba thymmai. Ka long na katu ka kitab Salm kaba baroh ngi ïa tip, tang shu ong kitab Salm baroh ngi ïa tip, nga la sngewthuh naei. Ba kata ka long na ka kitab Salm kaba 23. U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Ngi tip baroh ïa katu ka Salm. Wat naduh i khyllung iba dang na la sdang ban kren ki kmie ki kpa, lehse ki la bsut ïa kane ka Salm ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki khyllung. Ban pynkynmaw ïa ki, ban hikai ïa ki, ban ïathuh ïa ki ba U Trai U Blei jong ki u long u nongap langbrot jong ki. Ka long ka Salm kaba ngi tip lut baroh, hynrei ka long ruh ha kajuh ka por ngi la tip lut teng teng, namar ka jingtip lut teng teng ngi pynlong sting noh ïa ka. Hynrei kane ka janmiet ngi kwah ban ïa peit khyndiat. Ba nga ngeit ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim jong nga lem ha kine ki shi snem. Ka jingïaid lem ha kane ka khlam ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ba nga pule kane ka Salm kaba 23. Ka pyni ïa nga kiwei pat ki jingpyni. Ka pynïohi ïa nga kiwei pat ki jingïohi ha ka jingïadei jong nga bad U Blei u jong ngi. To, kane ka Salm kaba 23 kein, ka dei ka, baroh ngi tip ka dei ka Salm ka jong u David. Bad lah ban ong ba kane ka Salm ka 23, ne ka jingrwai Salm kaba 23, ka dei ka jingrwai Salm kaba ïathuh ïa ngi ïa ka jingshaniah, ïa ha ka jingsumar, ha ka jingïalam bad ha ka jingpyllait ka jong U Blei. Ka dei kata ka Salm kaba ïathuh ïa ngi, ne kaba hikai ïa ngi, ne kaba pynbna ïa ngi ïa ka jingshaniah ha ka jingsumar, ka jingïalam bad ka jingpyllait ka jong U Blei na kino kino ki jingma ki bynsaw ïa ka jingim jong ngi kum u briew. Hangne u David uba ma u ruh u long u nongap langbrot, u sngewthuh bad u mad ïa U Blei jong u. Phi tip ba u dei u nongap langbrot, U sngewthuh bad u mad ïa U Blei jong u ba u long u nongap langbrot uba aiti lut ïa lade na ka bynta ki langbrot ki jong u. Bad ban leh ïa kiei kiei, ban leh ïa kano kano ban sumar bad ban ïada ïa ki langbrot jong u. Kum u nongap langbrot u ïohi ïa U Blei, kumba u long ma u ïa ki langbrot jong u, u ïohi ïa U Blei ruh ba u long kumta ha ka jingim jong u. U David hi, kumba ong mynne, u dei u nongap langbrot. Bad kum u nongap langbrot u sngewthuh ïa ka mynsiem kaba u nongap langbrot u don na ka bynta ki langbrot jong u. To ngin ïa peit khyndiat ïa ki kamram kiba u David kum u nongap langbrot u pyndep man la ka sngi. Khnang ba ngin dup sngewthuh ïa ka jinglong ka jong U Blei ïa ka jingim jong nga bad jong phi ruh. Ngin ïa peit ki kamram kiba u David kum u nongap langbrot u pyndep. Phi, u nongap langbrot, nga lah ban ong hap ban khie dang step. Ma balei? Lehse ki mrad, ki langbrot lehse dang step ki la khie, mar mih ka sngi ki la khie, ki don ha sem, ki la khih, ki la ksar, ki kwah ban mih noh. Ma ka jinglynga jong ka jingïabun ïa kata ka sem, kwah ban mih noh, ban ïoh ban bam phlang, ban bam ïa ka lyer pyngngad, ban dih ïa ka um bad kumta ter ter. Te kaei kaba jia, kawei na ki jinglong jong ki nongap langbrot ka long ki hap ban khie dang step. Kam lah ban ong ba em, ngan sa khie pat ynda la 10 baje ngan thiah hun shuwa, em. Ka jingïapah jong ki blang, ka jinglynñiar jong ki blang lehse kam pynsuk ïa ka mynsiem jong u nongap langbrot. U hap ban khie dang step. Nangta shuh shuh, kam don sngi, kam don sngi, kam don jingkhriat, kam don jingkhluit, kam don jingslap, kam don lyer, bad kumta ter ter ha ka jingim jong u nongap langbrot. Kam lah ban ong ba mynta ka sngi ka slap, oh ngan shong ïing noh. Ne nga sngewshit eh mynta ka sngi ngan shong ïing noh. La leh kumta ki langbrot jong u kin thngan. La long ba leh beiñ ïa ki langbrot jong u, um lah khlem ai bam ïa ki baroh shi sngi. Te la kumno kumno u hap ban mih beit ban ïalam ïa ki langbrot ba kin ïoh ïa ka bam, ban ïoh ban bsa ïa ka jingim jong ki. Um ju don shuti ïa ka jingim jong u langbrot, o jong u nongap langbrot. Ma balei? Ki langbrot ki ap. Ki ap ïa ka jingïalam jong u. Ki donkam ïa u ban ai ka bam ka dih, ban ïalam sha ki jaka ba kin ïoh ïa ka bam ka dih. Nangta, kawei pat ka jinglong ruh, u don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ki langbrot jong u. Don ka jingkitkhlieh. Phi, ym lah ban kheiñ sting. Nangta shuh shuh, nga lah ban ong u hap ban long ruh uba shlur. Ma balei? Haba leit sha khlaw, haba leit sha khlaw, haba leit sha ki kiba jngai, bun ki jingsniew ki hap ban, bun ki jingsniew ki lah ban jia. Bun ki jingsniew ki ap. Te lada um long uba shlur, kumno un leh ïa ki langbrot jong u? U dei ma u uban ïada. Dei ma u uban sumar, dei ma u uban peit, dei ma u uban pyllait ïa ki lada jia kano kano ka jingjia ïa ki langbrot, dei ma u uban hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh baroh. Ban da, ban sumar, ban pyllait ïa ki, namar ki langbrot, lehse nga lah ban ong, kim lah ban ïarap iwei ïa iwei pat. Ki donkam ïa ka jingïarap jong u nongap langbrot. Bad lada ngi peit ïa u nongap langbrot ngin shem ba kaba bun ka por jong u, ha ka shi sngi la kumno kumno nga lah ban ong 7 bad 8 kynta, u pynlut ïa ka por jong u bad ki nongap langbrot. Bad lah ban ong ba 7 bad 8 kynta ha ka shi sngi, bad 365 sngi ha ka shi snem, u pynlut ïa ka por, ïa ka sor, ïa ka bor, ka jingmut jingpyrkhat na dong sha dong bad ki langbrot jong u. Bad namar ba u leh kumta, ka don ka attachment, ka don ka jingïadei kaba jan hapdeng u nongap langbrot bad ki langbrot. Bad namar ba u don tang bad ki, ki kylla long ki paralok jong u. Bad u ïeit ïa ki haduh katta katta. Bad u kloi ban aiti nuh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ki langbrot. Ngin sa peit ïa kane ka bynta hadien. U kloi ban aiti nuh ïa la ka jingim na ka bynta ki langbrot. Kine ki langbrot ruh ha kawei pat ka liang namar ba ki don tang bad une u nongap langbrot. Jan baroh 365 sngi, 6, 7 kynta, 8 kynta ka shi sngi. Kine ruh ki langbrot ki ju ki jan bha ïa u nongap langbrot. Ki ngeit ïa u, ki shaniah ïa u, bad ki kohnguh ïa u nongap langbrot. Ma balei? Ki sngewthuh ïa ka sur ka jong u, ki sngewthuh, ki tip ïa ka jinglong ka jong u. Ki la sngewthuh ïa ka jinglong jong u bad kumta ter ter. Ki ïeit, ki ngeit, ki shaniah, bad ki kohnguh ïa u Nong un nang ap langbrot. Namar balei? Ki mad, ki ïohi bad mad ïa ka jinglong jong u man la ka khyllipmat, man la ka sngi, shi lynter ka jingim jong ki. Phi, kam dei u nong ap langbrot um ju ap langbrot tang shisien, um ïajan bad langbrot tang shisien, shi taïew ne shisien, shi bnai, man la ka khyllipmat. Haba ïa kheiñ ïa ka sngi baroh kawei u pynlut por tang bad ki langbrot jong u. Te ym tang kata, mynta ka sngi lehse u nong ap langbrot u ap langbrot sha kawei ka jaka. Mynta la wan mynmiet, u la pyndep ki kam ki jam, u la sum, u la siah, u la bam, u la dih, u la shongkai. Nangta u la thiah, haba u thiah u pyrkhat, lashai ngan ïalam shano pat ïa ki langbrot jong nga? Mynne nga la ïalam sha kato ka pynthah ne sha kato ka lum. Te kumba ka jingïohi mynne nga, kumba ka jingpeit jong nga mynne, ba kato ka jaka kam don phlang shuh. Mynta lashai shano ngan ïalam pat? Wat ban pyrkhat, wat ban mutdur, wat ban kynmaw ïa kiei kiei, ïa kita ki jaka, ki lum, ki wah kiba don sawdong kata ka jaka. Shano ngan ïalam pat ïa kine ki langbrot? Kata ka dei ka jinglong jong u nongap. Um long wan wan ju thiah tu, un ïalam la ka ïalam kulmar ïa ki kat sha ba poi, em. Wat ban plan shano ba kin ïoh ïa u phlang uba lung, kin ïoh ïa u phlang uba jyrngam, bad lada ki dep bam phlang kin ïoh ïa ka wahduid ba kin dih ïa ka um bad kumta ter ter. Nangta kaba ar, u pyrkhat ruh ban buh ïa ka jingim jong ki ha ka jingshngaiñ. Ban buh ïa ka jingim jong ki ha ka jingshngaiñ. Lehse ngan ïalam sha kato ka jaka bun eh ki krem ki kroh ne. Ïoh ki langbrot ki hap, ki ïap, ki mynsaw bad kumta ter ter. Ne ne la ju bna bad kato ka jaka kaba, ha kato ka jaka nga thmu ban ïalam sha kato ka jaka, ne la ju bna bad kato ka jaka ki bun eh kine ki mrad khlaw. Kumno ngan ïalam, kumno ngan buh ïa ki langbrot jong nga ha ka jingma ka jingmynsaw? U pyrkhat ïa ka jingshngaiñ jong ki langbrot jong u ruh. Wat la hateng hateng um lah lait ïakynduh hi. Namar ki mrad khlaw ki wan ban wad ïa ka bam ka dih, ki wad shano, ki sma shano ba don te ki langbrot. Bad kaba lai ka long kumno? U kloi ban sacrifice, u kloi ban aiti lut. Kumba nga la ong mynne, kumba nga la ong mynne, u aiti la ka jingim na ka bynta jong ki langbrot. Phi, une u kloi ban aiti la ka jong ka jingim na ka bynta ki langbrot ki jong u. Bad lada ngin peit ïa ka jingim jong une u David kum u nongap langbrot, ngin peit kato ka kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 34 bad 35. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh kumno? Haba u syiem David u ïeng ha khmat jong u syiem Saul, shuwa ba un ïaleit ïa thma pyrshah bad u syiem Goliath, u ong ïa kine ki kyntien ïa u syiem David. Ban la phah phong ïa ki jaiñ kup syiem, kup ïa ki jaiñ syiem, ki jaiñ ïaleh thma um lah ban kup ïa ki, u ong ïa kine ki kyntien ïa u syiem Saul, u ong kumno? Sngap. U shakri jong me u la sumar ïa ki langbrot u kpa jong u. Te la mih u sing bad ka dngiem, bad ki la kynrup ïa u khun langbrot na ka kynhun. Te nga la bud nadien jong u, bad nga la shoh ïa u, bad nga la pyllait ïa u na ka shyntur jong u. Te haba u la ïeng ïaleh pyrshah ïa nga, nga la kem ïa u na u ñiuh tymoh, bad nga la shoh ïa u, bad nga la pynïap ïa u. Sngap. Ka jingaiti lut. Um dei u, um shym rah ïa ki tiar ïaleh. Um shym rah ïa ki sum, ki ryntieh, um shym rah ïa ka stieh, um shym rah ïa ki tiar ïaleh ban leh ap langbrot. Um lah ban leh kumta. U don lehse tang u dieng duh, u shan duh ha ka jingim jong u. Bad ka plasong. U long tang u khynnah samla. Lut lehse u bym pat da heh. Hok ban ap ïa ki langbrot, ba ki mih ki mrad kiba kumta, um phet ïap na kata ka jaka. Ban ïeit ïa ki langbrot khun shwet hangta. Nga pyrkhat ba lada dei ma nga kein, dei ma nga kein, te nga pyrkhat. Te, ka ïeh shisha ma ngan ong kumno kumno. La mih u sing ka san dngung. Wat la don bad i khun u teng teng te lah ban kyrkip, ku pynhaw. Lah ban klet. La don shi paralok lah ban klet ïa ki paralok. U David tang u khynnah samla. Khynnah samla ba dang san san. Haba mih kynsan u sing, mih kynsan ka dngiem, ki suri, ki myrsiang bad kumta ter ter. Um shym la phet. Kata ka dei ka jingaiti lut jong une u nongap langbrot na ka bynta ki langbrot. U ïeng u ïaleh. Pat lada u teng teng u ong ba kita u sing lane ka dngiem ki ïoh ban kynrup ïa ki khun langbrot ha ka shyntur jong ki, u ong nga leit ban beh nadien jong ki. Nga shoh ïa ki, nga pyllait im ïa u khun langbrot na ka jingïap. Bad nga pynïap ïa uta u sing ne ka dngiem kiba wan ban kem ïa ki langbrot jong u. Phi, kane ka dei ka jingïeit kaba u nongap langbrot u don na ka bynta ki langbrot. Sngap bha. Kane ka dei ka jingïeit kaba u nongap langbrot u don ïa ki langbrot ki jong u. Dei namar kata u David kum u nongap langbrot uba u don ïa kane ka jait jinglong na ka bynta ki langbrot jong u. U sngewthuh haba u phai pat sha lade kum u langbrot uba U Blei u long u nongap langbrot jong u. U sngewthuh ba U Blei u don ka jinglong kaba kham bha shuh shuh, bym lah ban ïanujor, kaba u don na ka bynta jong u kum u langbrot jong U Blei. Nga kynmaw ïa kawei ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Salm kaba 121, ka dkhot kaba 4, ka ong kumno: U Blei jong ngi u long U Blei u bym ju samthiah lane ïohthiah. Kaba sngewkmen ka long ba u David u don ïa u nongap langbrot wat ha kata ka por kaba lehse la don ka miet ha khmat jong U Blei. Lada don ka miet ha khmat jong U Blei, u long uta u nongap langbrot u bym ju samthiah lane ïohthiah. Balei? U plan ïa kaba bha tam eh ïa ki langbrot jong u kumba plan u David. U pyrkhat ïa kaba bha tam eh na ka bynta ki langbrot jong u. U bun kam ban ri, ban peit, ban khmih ba kano kano kaba sniew kan ym jia ïa ki langbrot ki jong u ha kano kano ka khyllipmat. Sngap. U David u don ïa u nongap langbrot uba kum uta. Kajuh ka kitab Salm 121, ka dkhot kaba 7 ka ong kumno: U Trai un sumar ïa me na kaba sniew baroh, un sumar ïa ka mynsiem jong me. U Trai un sumar ïa me na kaba sniew baroh. Ym dei tang na ki katto katne tylli ki jingsniew. Na ki jingsniew baroh kaba don pyrshah ïa ki langbrot ki jong u, ïa ki khun ki jong u, U Trai un sumar. U Trai un sumar. Sngap. Kata ka dei ka jinglong jong U Blei jong nga bad U Blei jong phi, u nongap langbrot jong u David, uba long ruh u nongap langbrot jong nga bad jong phi. Kynmaw, kano kano kaba sniew kan ym shlan ban tur hajan jong ngi kum ki langbrot ki jong U Blei lada ngi pynlong ïa U Blei, ne lada U Blei u long u nongap langbrot jong nga bad jong phi. Kano kano kaba sniew kan ym shlan ban tur. Namar kumba long u David, u shoh, u pynïap ïa kata baroh kaba long ka jingma, ka jingmynsaw ïa ki langbrot ki jong u. Katno tam U Blei, kaba u David u ong um lah ban ïanujor ïa ka jinglong nongap langbrot jong U Blei. Katno tam une U Blei un leh na ka bynta ka jingim jong nga bad jong phi kum ki langbrot ki jong u. Nangta ka dkhot kaba 2 shuh shuh u David u ong kumno: U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang ba jyrngam, u ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang kiba jyrngam, u ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. U David, sa u ong ïa ki kyntien, u pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang ba jyrngam, u ïalam ïa nga. U David kum u langbrot uba shah ha ka jingïalam ka jong U Blei, u bym ïaid mon, uba shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. U mad ïa ka jingbha, u mad ïa ka jingpyndap, u mad ïa ka jingkyrkhu U Blei ha ka jingim ka jong u. Namar balei? Bad namar ba u ïohi bad u mad ïa ka ksangti U Blei man la ka por. Namar ba u mad, u ïohi ïa ka ksangti U Blei man la ka khyllipmat ha ka jingim jong u kum u langbrot jong U Blei. Kane ka wanrah pat, kane, lane ka wanrah ne, kane ka weng noh ïa ka jingsheptieng. Kane ka weng noh ïa ka mynsiem jong ka, ïa kano kano ka mynsiem jong ka jingbym sngewthikna ha ka jingim jong u. Bad namar ba u jah ka jingsheptieng, u jah kane ka jingbymthikna, u don ka jingkyrmen ha ka jingim jong u, ka wanrah ka jingjahthait ha ka mynsiem ka jong u David. Namar balei? U Blei um shah ïa u ban don ïa kita ki jingeh kiba kum kita. Namar u ong ïa kita ki ktien kumno, u pynthiah ïa nga ki jaka phlang ba jyrngam, u ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. Um ïalam ïa u David ha kaba don ïa ki, kata ka jinglong jong u nongap langbrot. Um ju ïalam ban buh ïa ki langbrot ha ka jingmynsaw. Sha ka jaka kaba dap da ki riat. Kaba jaka kaba dap da ki jingsma, ki jingmynsaw. Sha ka jaka kaba dap da ki lad lad kiba khraw. Ba ka langbrot ka tieng ïa kiba kum kita, khamtam ïa kine ki wah um kiba long lad lad, ka langbrot kam shran, ka dei ka sheptieng. Ba kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Un ym ïalam ïa ki langbrot jong u ha ka por kaba kum kata. Ha ka jinglong kaba kum kata. Kata ka dei ka jinglong jong u nongap langbrot jong nga bad jong phi. Jong u David, jong nga bad jong phi. Bad lada ngin peit pat katu ka dkhot kaba ar bad kaba lai kein, sngap bha. Sngap, u pynthiah ïa nga ïa ka jaka phlang ba jyrngam, u ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. Dkhot kaba lai, u pynphai pat ïa ka mynsiem jong nga, u ïalam ïa nga ka lynti ka hok na ka bynta ka kyrteng jong u. Ha kane ka dkhot kaba ar kaba lai ngin shem ïa ki ar tylli ki kyntien kiba kongsan tam kaba u David u ïohi ïa U Blei. Kaba u pynlong ïa lade ha khmat jong U Blei, bad kaba u ïohi ba U Blei u long ïa u, bad kata ka long ba u ong, u ïohi ïa U Blei ba u long u nongïalam jong u. U ïalam ïa nga, u ïalam ïa nga. U pyndonkam kine ki ar tylli ki kyntien, ha kine ki ar tylli ki dkhot, u pyndonkam ïa kajuh ka arsien. U ïalam ïa nga, u ïalam ïa nga. U Blei u ïalam ïa nga ne u nongap langbrot u ïalam ïa nga. Bad kane ka dei ka bynta kaba kongsan tam eh kaba ngi donkam kum ki nongap langbrot. Ban shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Ban shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Ka langbrot kam lah ban ïaid mon. Ka langbrot kam lah ban ïaid mon. Lada ka ïaid mon ka la buh lypa lehse ïa ka jingma ka jingmynsaw. Kam lah ban ïaid mon. Ha ka jingpeit, ha ka jingïohi, ha ka jingsynshar, ha ka mon ka jong U Blei. Ha ka mon jong u nongap langbrot. Kane kaba sngewsih ka long na ngi bun ki khun Khristan ha kane ka por. Ngim ju shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Ngi ïaid ha la ka jong ka mon. Ngi sheptieng ban shah lut ïa ka jingim jong ngi tylli ha ka jingïalam ha ki bynta baroh jong ngi, ngi sheptieng ban shah ha ka jingïalam jong U Blei. Ngi shah ha ka jingïalam tang ha ki katto katne ki bynta kaba ngi sngewthuh ba ngim lah leh ei ei. Haba ka jingtieng ka wan, haba ka jingsyier ka wan, haba ka jingpang jingshitom ki wan, ha kaba kum kata ka por ngi shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Hynrei kaba bun kiwei pat ki bynta ngi pyrshang ban leh ha la ka jong ka mon, namar ngi sheptieng ïoh ngi duh noh ïa ka jingsngewtynnat, ngi duh noh ïa ka jingmyntoi jong kita ki jingkwah kiba ka mon jong ngi ka kwah. Khlem da wad ïa ka mon ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw U Blei bunsien um ïoh ban ïalam ïa ka jingim jong ngi, namar ba ngim ai lut ïa ka jingim jong ngi sha U Blei. Ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 14 u ong kumno: Namar kat kiba la ïalam da U Blei, da u Mynsiem U Blei, kita keiñ ki long ki khun ki jong U Blei. Kat kiba la ïalam da u Mynsiem jong U Blei, ngan buh na kine ki kyntien, kita keiñ ki long ki khun langbrot. Lane nga lah ong, kita keiñ ki long ki langbrot ki jong U Blei. Kiba la ïalam da U Blei. Kam lah ban long ba shiteng jong ka jingim jong ngi, shiteng na ki bynta jong ka jingim jong ngi U Blei un ïalam. Shiteng pat jong ka jingim jong ngi, ngin ïaid ïa ka mon ka jong U Blei, da lei lei un ym lah ban ïalam. Teng teng ka jingai ei ka jong U Blei, namar ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingjemnud, ka jingïaishah, ka jingbha ka jong U Blei, u shim teng teng ïa kaba kum kata kaba u ïalam ïa ngi. Lada ngi sngewthuh ba ngi donkam eh ka jingïalam ka jong u. Ne katno kan long kaba kordor lada ngi nang ban aiti lut ha ka jingïalam ka jong U Blei. U David namar u mad, namar ba u shah ha ka jingïalam jong U Blei, u mad ïa ka jingbha na ka kti ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. U mad ïa ka jingbha. Phi, ngi im ha kane ka pyrthei Covid mynta. Ngi im ha kane ka pyrthei Covid. Phi, bad nga kwah ban ong ba wat shah, wat ai ba ngin shaniah ha ka jingïalam jong U Blei tang haba kum kane ka por. Namar ba ngi tieng ïa u Covid. Namar balei? Haba ïakren Covid ïa ka jingïap. Hynrei kam long kumta. Kam dei kumta. Kam long kumta. Bad bun ngi kum ki khun ki jong U Blei, ngi duwai ïa U Blei ba un ïalam, un da, un ker ïa ka jingim jong ngi haba kum kane ka por. Tang u Covid. Namar ngi sheptieng ïa ka jingpang Covid, ngi duwai ïa U Blei un da, un sngewbha, un ïalam ïa ngi ha kane ka bynta. Kumno pat kiwei ki bynta jong ka jingim ka jong ngi? Ngi ai lut ne em ha ka jingïalam ka jong U Blei? Wat la ka dei ban long kumno kumno ruh, wat la teng teng hap ban pynsngewsih ïa ka jingim ka jong ngi ruh. Namar balei? Ngi wad ïa ka mon jong ngi, ngi wad ïa ka jingïalam ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi leh ne em kumta? Lehse shispah jong ka jingim jong ngi, kam lah ban long ba ngin ai ïa ka jingïalam ka jong U Blei tang 10 bynta. Kaba 90 bynta ngi ïaid ïa la ka jong ka mon. Ka donkam ïa ngi ban aiti lut ïa U Blei ba un ïalam ïa ka jingim jong ngi. Aiti lut ïa U Blei ba un ïalam ïa ka jingim jong ngi. Lada ngi kwah ban mad ïa ka jingbha ka jong U Blei, ngi kwah ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ïa ka jingpyllait ka jong U Blei, ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ban shah ïalam ha U Blei kam dei kaba suk. Balei nga ong kam dei kaba suk? Namar teng teng, namar ba phi, tang kata, tang phi, nga peit ka jingim jong u langbrot, jong u David ka langbrot. U David, 7 kynta shi sngi, 365 shi sngi shi snem u don beit ki langbrot. Ki langbrot ki sngew ka sngew, ki sngewthuh ka sngew. Tang ïa jngai, ka rukom ïaid jong u, ïa ka jingsma jong u David lehse ka lah ba u don ïa ka jong ka jingsma, ki lah ban sngewthuh. Tang i sur tiak u la sngewthuh. Kaei kaba mih na u David ki sngewthuh ma balei, ki la im beit tang bad u te, shi lynter ka jingim jong ki. Te ngi kum ki Khristan, ngi kum ki khun ki jong U Blei, ngi im ne em bad U Blei kumta ba ngin sngewthuh ïa ka jingïalam ka jong U Blei? Don bun kiba kylli nga, kumno ngin sngewthuh ïa ka jingïalam ka jong U Blei? Lada ngim don ka jingïadei kaba jan bad U Blei, ngim don ka jingïadei kaba jan bad U Blei, ngin ym sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei kaba u kren ïa nga bad ïa phi. Ngin ym sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei kaba u kren ïa nga bad ïa phi. Namar kata ka daw, ngi donkam ban don ka jingïadei kaba jan bad U Blei man la ka sngi. Ngi donkam ka jingïadei kaba jan bad U Blei man la ka sngi ba ngin sngewthuh ïa ka sur ka jong u, ka jingïalam ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Ïa ka sur jong u nongwei shi sngi ngin ym sngewthuh. Hynrei ïa ki briew kiba da jngai, kiba don ka jingïadei kaba jan, ngi la ki jong ki khun, ngi la ki jong ki kmie ki kpa, ngi tang ïa sngew tang ka rukom ïaid ruh, oi, tai dei mei. Tang ka rukom plie ka jingkhang ruh, oi, tai dei papa. Ma balei? Ngi im bad ki da ki bun bun snem. Ngi sngewthuh. Ngi rung ha ïing, ngi peit ki dak ki shin kiba long, ngi la sngewthuh ba i mei la don ha ïing. Ma balei? Ngi don bad i, ngi sah bad i da ki bun bun snem, ngi tip na dong sha dong shaphang jong i. Te kumjuh nga kwah ban kyntu ïa phi, ngi donkam ban don ka jingïadei kaba jan bad U Blei man la ka khyllipmat, man la ka sngi jong ka jingim jong ngi, khnang ba ngin sngewthuh ïa u. Ngin sngewthuh ïa ka jong U Blei na dong sha dong. Bad haba ngin shah ha ka jingïalam ka jong U Blei, ngin shah ha ka jingïalam U Blei, ngin sngewthuh na dong sha dong ïa ka sur, ïa ka rukom ïalam, na dong sha dong ngin sngewthuh ba ngin lah ban bud beit ïa u ha ka jingim jong nga bad jong phi. Kane ka dei kaba kongsan tam eh ban shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Khamtam ha kine ki por kiba eh kiba sniew kine, ngi donkam ïa ka jingïalam ka jong U Blei ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ngin ym pynslem shuh, ngin ïaid shuh shuh. Nangta ka ong shuh uto ka bynta ba ong kumno? Shisha nga ïaid ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew namar me don ryngkat ma me bad nga. Nga ïaid lem ha ka them ka syrngiew jong ka jingïap. U David uba u ïalam ïa ki langbrot jong u, u ïaid lem, u leit sha khlaw, um i lypa hangno u sing u don. Ki langbrot kim tip ei ei, ki shu bud beit ïa u nongap langbrot. U David u, ki shu bud beit, namar ki tip. Da ka long kumno kumno ngi la ju i bun bun sien, ngi la ju mad bun bun sien ba une u nongap langbrot uba ngi bud ïa u mynta, uba ngi shah ka jingïalam jong u. Lada ngi ïaid lem ha ka them ka syrngiew ka jingïap, la ki don, la mih u sing, la mih ki dngiem, la mih ki suri, ki mih ki nonglute, ki mih mano mano, une un ïeng ban ïaleh na ka bynta jong ngi. Une un ïeng ban ïaleh na ka bynta jong ngi. Une un ïeng ban ïaleh. Kumjuh ruh un long U Blei. Mynta ngi ïaid ïa ka them ka syrngiew jong ka jingïap namar ngim i ïa kata ka jingpang Covid, ngin leh kumno? Hato ngin ym mih shuh, ngin ym thied bam thied buh shuh, ngin ym leit trei shuh, ngi hap ban leh kumta. Kum ki khun jong U Blei ngin ban pyndep ïa ki bynta baroh ïa kaba lehse ka sorkar ka ai ngi, ngi ban pyndep. La ka dei ka vaccine ngi dei ban pyndep ryngkat bad ka jingduwai. La ka dei ban leh ki, ngi dei ban sanitize ki kti ki jong ngi, deng ïa ki mask, leh lut katba ong ba dei ban leh, kaba ka health department ki, ngin leh ïa kata. Hynrei ha ka jingïaid lynti jong ngi lem ha ka them ka syrngiew ka jingïap, ngi face, ngi hap ban tur pyrshah ïa ka nongshun jong ngi kaba ngim i, ngin leh kumno? Kam lah ban ong ba ngin ym nud shuh ban ïaid sha khmat. Ngin ïaid. Namar balei? Ngi don u nongap langbrot jong ngi. Ka langbrot kaba ka bud ïa u David kam tip aïu kan ïakynduh, ka bud beit. U David kan ïa u tip, ngan ïalam ïa ki, kaei ka bynta jong nga, kaei ka jingkitkhlieh jong nga. Ma ngi ruh ngin ïaid, ngin pyndep, ngin leh lut kaba bha baroh. Ïa kaba ngim lah, ngin shaniah ha ka kti ka jong U Blei. Ïaid lem ha ka them ka syrngiew ka jingïap, kaba sniew kan ym jia ïa ngi, namar balei? Shuwa ba kan jia kaba sniew, uta u nongap langbrot un ïeng ban ïaleh na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka Ka kitab Chronicle 20:15 ka, 2 Chronicle 20:15 ka ong kumno: Wat sheptieng lane wat khawieit namar uta u paidbah, namar ka thma kam long ka jong phi, hynrei ka jong U Blei. Ngam don por shuh ban batai ïa kane ka ktien, dei ka long kumta. Ka thma kam dei ka jong phi, hynrei ka jong U Blei. Kata dei ka kyntien ka jong U Blei. Ka thma ka dei ka jong U Blei. Wat sheptieng ïaid. Don na pdeng jong phi lehse kaba mo, la ka long kiba ngeit ïa ka balang jong ki kaba, ha? Ïa lama ka them ka sring ka jingïap, mih shisha u sing, mih shisha ka dngiem, ki la dak ïa ka shyntur, ha? Ban rah ïa ngi, ban pynïap ïa ngi. Kynmaw ngi don u nongap langbrot, u David u leh kumno, u ong, ba ki la rah, nga beh ïa ki, nga shim ïa ki na u tmaiñ, nga shoh ïa ki, nga pynïap ïa ki. Uta u nongap langbrot jong ngi. Katno tam U Blei jong nga bad jong phi. Phi ïoh, wat sheptieng. Nga la leh lut, nga sumar lut. Nga ïoh ïa kane ka, nga sheptieng. Nga don u nongap langbrot jong nga. Uba la trai kane ka syrngiew jong ka jingïap ka la kbum ban kut ïa ka mynsiem jong nga. Une u nongap langbrot jong nga un beh nadien jong nga. Un shoh, un pyllait, bad un pyllait im ïa nga. Don bun kiba ngeit ïa ka balang jong ki khun kiba ngeit kiba ki lah ban ïaid ïa ka syrngiew jong ka jingïap. Ki lah ban ïaid na sdang haba kut. Kam shym lah ban pynmynsaw ïa ka jingim jong ki. Hooid ka lah ban pynshitom ïa ka doh shi khyndiat. Hynrei kam lah ban pynmynsaw ïa ka jingim jong ki. Balei? U nongap langbrot u don ryngkat bad phi. Da lei lei un ym ïehnoh ïa ka jingim ka jong phi. Tang kawei, pynthikna ïa lade ba nga shah ha ka jingïalam jong u. Tang kawei pynthikna nangne shakhmat, ka por ka nang long kaba eh. Ngam tip shi kawei pat ki pandemic kiba kumno ngin sa ïakynduh nangne shakhmat. Pynmlien lade ba U Blei un ïoh ban ïalam ïa ka jingim ka jong phi. Pynmlien lade ba ngan shah ka jingïalam ka jong U Blei, ba nga don ïa ki kti kjat U Blei man la ka khyllipmat, nga sngewthuh ïa ka sur u ïalam ïa nga, wat leit shato, wat leit shatai, ïaid beit, phai noh shadien bad kumta ter. Ka jia kawei ka jingjia jong nga ba nga don shapoh Garo te ki por, snem 2012. Nga kynmaw ba ka dei jaka kaba sniew bha. Phi sngewthuh ka por Garo ki don te ki kai khlaw mynshuwa, kaei kaba jia ka long ba ha kawei ka sngi nga dei ban phai sha Shillong. Ngan pynlyngkot ïa ka story katba lah. Kaei kaba jia, nga wan beit paralok, ngi la ïap kali ha kata ka jaka Rongjeng. Te ka wan kawei ka sumo, ka wan kawei ka sumo, nga shu shaniah U Blei balei ngam lah ban ïada lade, nga shu, nga im da ki snem sha katu ka jaka, teng teng shi bnai nga sah sha katu ka jaka. Nga shu, ka jingma ka ap sawdong. Te nga shu shaniah beit ha U Blei, ka jingïalam ka jong U Blei. Ka wan kata ka sumo, da ka wan kata ka sumo nga leh kumno, nga la pynïeng ïa ki, nga peit ka dei ka sumo kaba bha, ka long kaba dang thymmai, nga peit don sa lai seat. Te ka don kata ka jingkyntu ka mynsiem, en ai kiew ruh kane, sa kiew pat da kawei. Nga ong ïa U Blei, o, jaiga, jaiga, khleh noh. Ita i paralok jong nga i la sngewsih namar balei ba, i la sngewsih namar ba i kwah ban poi Kurseong. Te ong mele mele te shipang ka san ko mi ngi la poi ïing shibit janmiet. Ka dei ka sngi Saitjaiñ. Kaei kaba jia, hadien 5 ne 6, 7 minit ka wan sa kawei ka sumo. Kata kaba la kham ijot rathai. Don kumta hi ki seat sa lai saw, nga ong ïa kiew noh hangne, ngi ïa kiew da kata ka sumo. Ngi ïaid kumba 6 kilometer kata kawei ka khlaw. Ngi lap ïa kata ka sumo kaba ïaid na khmat jong ngi, kaba ngi mut ban kiew nyngkong. Ngi lap ïa kita ki paidbah wa ki la shong sha madan, kiba la ïam, kito kiba la ïa, ngi thuh ïa ka khmat sngewsih jong ki, da ngi kylli ki, ki ong kumno, ki ong ngi la shah lute dang mynta. Ngi shah lute, ki nonglute kiba well armed, kiba don ki tiar, kiba biang, ki lute ïa ngi. Mar kumta kita ki paidbah ki ïa start, ngi phet vote. Kata ka sumo ngi poi sha Shillong. Nga pyrkhat nga ong, Trai, nga ainguh ba me ïalam ïa ka jingim jong nga. Lada nga kiew da katu ka sumo ngan don wei na kiba mad na ka jingshah lute jong kine ki nonglute. Ne me ïalam ïa nga. Kata ka dei ka jingïalam ka jong ngi. Kaei kaba pynlong nga ba ngan shu, ba ngan ym kiew ka dei ka sumo. Ka dei ka jingïalam ka jong U Blei. Te ka dei ka sur kaba U Blei u kren ïa nga da ka jingsngewthait kumne kumtai kaba kum katu ka por. Kata ka dei ka jingïalam kaba phylla, un pyllait U Blei ïa phi. Bad kaba khatduh nga kwah ban ong hangne ka long ba u dieng duh bad u shan duh jong me ki pyntngen ïa nga. U dieng duh bad u shan duh. Nga kynmaw ka Proverb 13:24. Haba ka kren ïa u dieng duh bad u shan duh, ka kren ïa u dieng duh, ïa u shan duh. The rod, kaba ka ktien phareng ong, your rod and your staff will comfort me. Ba kren ïa u rod, ïa u dieng, ïa u shan duh, ka kren ïa u dieng sympat. Ïa uta u tiar uban ïaleh ïa ki nongshun. Haba ong dieng sympat ka mut ban sympat ïa la ki jong ki langbrot. Ba ong u dieng sympat ka mut ban ïaleh pyrshah ne sympat ne pyndonkam ïa u pyrshah ïa ki nongshun kiba wan ban ïaleh ïa ki langbrot ki jong U Blei. U David u ïohi ba U Blei u don ïa uta u shanduh ban ïada ïa la ki jong ki langbrot, la ki jingma jingmynsaw kiba kin ïakynduh ha ka jingim jong phi. Te kum ki khun ki jong U Blei, kum ki khun ki jong U Blei, kaei ka jingïadei jong ngi bad U Blei nga kwah ban kylli phi na ka janmiet. Kumno ngi shah ha ka jingïalam ka jong U Blei ïa kawei pa ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi, ïa kawei pa ka jingthmu jong ka jingim jong ngi? Ka Proverb 3:5 ka ong kumno? To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha la ka lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ka lynti ïaid jong u. Ha ki lynti baroh, u khlem ong tang ha ki katto katne. In all thy ways acknowledge him, and he will make your path straight. Un pynbeit ïa ka lynti ïaid jong phi. Ka mut ngin don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ngin don ha ka jingpyllait, ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Kata ka dei kaba kongsan eh. Tang kawei pynthikna ba ngin shah man la ka khyllipmat. Balei kine ki jia ha ka jingim jong u David? Balei kine ki jia ha ka jingim ka jong u David? Namar balei u David barabor u shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Phin peit bha ki thma kiba hadien ba u David la long syiem. Shuwa ba ngin leh ïa kano ka thma ka kumno, u David u leit sha kata ka jaka mo, kano ka jaka kam kynmaw ngi ong. U inquire, u leit ban kylli ba hato Trai ngan ïaleh ïa kine ki nongshun, hato Trai men ai nga ka jingjop. Wat la u la khlaiñ bor katno katno ruh um shym leit ha ka bor ka jinglah jong u. U leit da kaba u pyntip ïa U Blei. U leit da kaba u shaniah ïa U Blei. U leit da kaba shah U Blei un ïalam ïa kawei pa ka thma jong ka jingim jong u. U mad ïa ka jingjop, ka jaitbynriew ka mad ïa ka jingsuk kaba khraw ha ka por jong ka jingsynshar jong u Syiem David. Namar ba u long briew ba shah ka jingïalam jong u nongap langbrot jong u ba long U Blei. To ngi kum ki khun ki jong U Blei ngin pynmlien man la ka sngi, practice ïa kane ka jingdonkam. Ba kata ka long ban shah ka jingïalam ka jong U Blei. Phin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu phi lem ka janmiet jong kane ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem kane ka taïew. U Blei un ri, un da, un sumar ïa phi kum la ka jong ka langbrot. Lem ki sngi kiba nang wan jong ka jingim ka jong phi. Phi ïa lem ka them ka sing ka jingïap, U Blei un da ïa phi. Kano kano kaba sniew ka jar, U Blei un ïaleh, un pyllait ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei na ka